Narumpay yung niyoskum, ka channel nam daki padva, ka bril nyo dark. Yang balari baka bahakalok balikin ngan sadi. Ngas ngau senei. Handre ngan le akumno namar balay baborobor hi pia shrot pia nya pia au prarang ba handre ya ka ei ka bangang penkeren ba pinya bha ya ka ei ka ba pi trei balay kamla bandong banlong kanong kanti jong pi ba ki khon ki jong pi ru balay kimla banlong kinong kanti jong pi na kani ka daw kani ka du story ka pensarong haban jot ngan ong ipi ka pensarong haban jot tiladangi ngidon kabor nguthu na ladie kabade ka jonga habanga trehi manobon interfering kabade ka jonga kabatre da komsep la jong hawan kat banganang im ngan ong ipi ngan yare bet dak snam ru ngan yale dak ka bormer ru ngan yale andre dak kadu nur ka masem ru ngan yale andre wat ka an ru ngan yale kata kari ka ka ba ngide ban nguthu yala ka jong kanong kanti di masgoto ya ka ka bangi ngitray da ka mati matjat la jong bat kom se la jong henry kamario te borobor ngan ong ipi dade kamario te ngan ong ipi kano kamario ken kam don jungmut ka pisayo am kam don jungmut ka khendau ka siap syu am kam don jungmut nak ni ka daw ngan ong ipi la da dei pede ka bada tre da kta ngan ong ipi ka persgoto te ya ka jungmut ya ka mensiam bat ka pensong thu te kum no ban emru handrei ka pisayu bat ka khamil ti ka bam ya kayu ngan ong pi kan nom long hiru namar ba ka dei tang ka mar ka bakut ka dei be ti kamut omdon bat ka sulong tina kata kataw ba borobor hi ngan ong ipi lada pinang pengsan ya kani kedustur ka sulong be tang ban mentoy katto kat ningut na kani kataw ba habo amit sya wan chanir ukuli la ka ILP ni la ka siksidul kiyo hne kwalang haba kalenti jong ka jingim ne ka jingyam pidi ban jet hi kawai henry nda pia pengsan ya kata ba pia jet kawai ru pi mela pi ong kwalang te wai kin ban ailang ti gibriu gi bas ngotho gibriu bas tat te kemut ki jet ka ILP henry hangne ujelebi ti uyajet ya kata dustur ti pijet ka dustur ti piala madan piala surok pi dajot pi dape ru mano pi sardep hi dalade ken uai ban pan bahaya pi unong bam te samyanget pi adep sto kan uang ben unong bam tu uang pabi te padep dalade bam kamut unong minta pasam yabit padep ti kumjo kini kinong yalam jongiru borobor kinong KMRA KMDC jongi borobor balik bengiyo kumi kita kinong sensar ngi penbiet malakasan snem kaya biet malakasan snem pasam ya biet paya dep barus pa ngate bayo onong yala de simet te ngarus pa namar ba paya biet paya dep kalong umta ke tiana kata kamut ngide ban sian hi simet namar kajing im bar kajing yapru kalong simet ti lada ngingin nang yai biet inang yai bit ya kita gijing siap penbit bana kapor kasulong betang bansu penserwa kai kapor penserwa kai gijing em nak tak tahu ngap perkat kum ni ngan ong bet nadu bang lasdang ban sungtu banit bela dade bang pelang pisah nak mentail de simet kata kalong bru spa ha henry ba da kajing hi ya ki para kajing ka yang kasem kajing ya kata kajing duk yang kasem bat ngakit ngaba henry ngasngau bet kumba ipa imsa ngasngau kumba ime imsa henry haba mdan su ime ipa pan ngasa marwei ubri batrei hi usa marwei bat ubri ubabangnya kaktian katlit ubasu he kapor bang kersan da batrei bakta ban kersan yaki kamut kinam syamlayu kade kata kajing long tinak hakapor kebabiang namar ba kanang ba finom babe hadin habu ti henry ya kata kata ka jing persya ka jong pi ban pangsan jubor ka dustur te kemot kata ka syong jing stu jong pi nla ra mano ban ong bet balai menget kumta balai me lada nga sim ikon sel pinom la hiru lada pi persya pi ong pi force nga ya da ka pi mla li era tang kata hi nga su ong pi na kata kata khamat jo ka ni ndar mano bala ban force barkani ka jinglong jong kani ka dustur jong kani barka jingle jing kam hangri jet ban jungi ka jingmut yang perkat jong kibri jungi kalong tik kampalat ban yakiru klau kampalat ban yikitu kiseng le no ru kan mentoy ayu kata ka jinglong ka ba ngimpat sempat ladon ladang inang pareng jing sngow be kata ka jingim tang bal anang pareng ru henry
tak kata ka kumno ban im kum kibri bal asyai ngimpat nang kata ka standar life kum o pareng ngimpat don hendring sunang bai tang ka standar karyam ka bet hendrai ka jemut perkhat pat ngim semla standar inang long tik kimran kan don jemut ayu tina kata kata ngon pi boro-boro hi haba pikran pikana kerani kebadan jemut kerani bukit jemut kerani kabani yoyo jemut lang baro handre umdei bangin penbit da katang am jungi tang bani onong yel desimet kam don jemut ai ru handre kai kebanga penlong inga bangangan keren nakapor sakapor pi boro khot ki baju pet baju kersan bhai ki video jonga nakapor sakapor kalong be lada phimyo jemut ada phim syai ada phi klem mentoy kampen mentoy ai pi te bale phim supet kan don jemut ayu pi ba pin supet kamot klem don jemut toy ai klem yo jeng hikai ai klem yo jeng syai ai kan don jemut ayu nak tak kata ngon ong ipi ba bor hi itu ki balik kam sniu ki dei ki bating et namar ki ting et namar ki kam sniu jong ki hi nak tak kata ubri ubayat be kan tila jong pi penwet udah bawet nak tak kata ngon ong ipi ba kini ki balik kam sniu bor ki le tu ki le ri nak kendong kinom no hiru ben pa bapa basai namar ki sngo tho bada dei ha bapa basai pade kamut ki syak kan yu ki syak kan ye ki syak ben theu ki syak kha nak kata ni ka penlong iki bakin jam daw jam rengiu tiawal da kile ri lendan kana ka to jing jam daw jam rengiu ni ka hap aki ka hap ki kun kiti jong ki namar bali ki hikai ki kun kiti da kalanti ka bom dei bat ki hikai ki imlang salang da kalanti ka bom dei tinak kata ka hap kata kasih kasang ka hap kata ka jing jam daw jam rengiu haki tohi ki bali ki bom dei handrei ya ubriu ba imbet da kalanti ka badai ya kam ju hap ri ka jing jam rengiu kam ju hap hiru kata ka jing jam daw ka jam daw jam rengiu ka hap kitu gibriu ki bale ri le lendet bat ki bale atok le syukur ki babam sap hari-hari ki ba kamai napok ki ba angel na jerong ka jing jam daw jam rengiu ka hap kitu tiana kata daw ngonong ipi itu ki ba angel le borobor ngonong ipi ki kamri kam thok kam syukur napok ni ka ba syarkai ba tiana kata daw nang la mangi bakrani pluk plak hendrei kakam kaya bet ban ngitre be dah ka mati majat la jong ngim jukwa hiru ngim juk kemen hiru kata kayo ka bam jong no ka jong kibriu ka sitangkaru ngim jukwa ka jong la jong sitangkaru ngipan bet kata ka dei kai ka ba kibriu hi ka ba imbet ki ba kamai bet walda ngisuki bangin ruspa ru ngisuki bangin yo ya kai ka bangi ngikwa ru hanrei kalong tikum ka wadut suki itu jai kan nomlong kam saw kini kiba bam kiba bam napok kiba kamai napok bam najrong kalong tik kam saw nak tak daw kispa kloi bha tei yang building thit kali thit bolero thit scorpio thit kali remdor handrei tang siklip ka khamat pat kila jingem long the kum to u wang syo tha tinak tak daw tewa jukwa kum kata kalanti ya da kalanti ke badai im ban kamai da ka hok da ka tersentit la jong khui ka ding khui ka mau trei ya ka khendeu ka siap khanang ba la da pipu ya ka khendeu ngan ong ipi pinyo ka ji so hadina bur handai ka kemen yo ka kemen bam hi borobor kan nom pendon nong rim yu brio weng no ka ku jing perkhat ba badon bro kata ban yo ban bam la ne ban sukumen to ho ya ka ba ai ki brio what you comment khore tersentit la jong ya ja kalanti ke badai kamai ka hok hangta hi kanong rim jong pi kan sadon bat ki kun ki ti jong pi kin sayu kanuk sa jong pi ba oi pa oi me ki trei sitom oi pa imei kamut ki minot ya la kakam oi pa imei ki ya ja kalanti ke badai ngiru nginom dei ban ya kalanti ke basniu ngin ya ja kalanti ke badai hendrei la da ki kmi ki pa hi ki im la kalanti ke bas peni da ka ka jingle bam dei ti kun ki til dei ti kamut kibut otomatik hi tina kata daw kan baboro hi kum sisen bangi lalong kimilong pa ngimde re ban le khlamran iki ero namar balai balada ngim penim kena ki kun yo ki peto yo ki hari-hari iki jingle ki jingkam ki jongi hangta hi long tik bagi sedi ki kun la jong tina kata daw borobor hi ngan ong ipi ki kun ke bri nutrap para khojam bat naw mentu hi bunsin kami ke jing sniu bat kibriu hi na ka jing salia ban trei ban kata ki kalatu te ubriu hi ubatrei ba kata hi jumlian bantu namar sisien ba utrei ukta hi borobor ukmil tibe ta kata ka jing trei minot ka jung uhi kan penbit penbiang i u te na kata kada ngon ongi pi ubriu bam trei ban kata ka penkha sibun ki jing perkhat ki basniu
handrai ubriu batrai bakta kat ba unang trai kakam kanang batai bat unang yo buj unang yo obor bat kumta ter kamut ukiu halakisngi da ka mati majat ka ba utrai hi ka panbet panbiang yi bat upahu pahai ka yeng kesam jong namar ba utrai dia nak takata ngon ong ipi bang ngimdei ban sa ilam bakla borobor lade hakajinget hakadustor lani hakanogono jing sa hikai kabom dei de kadei bit kabom dei handai kabadei kadei bit kabadei komba kaktir ublei kai hikai ngi tole yake ki babha kanang ba pindup yo kajing kuno ublei bat wadle kanogono basniu namar yo ba kata kajing sniu ko pile kan kertok kala hakajing im gujung pi dia nak takata pi di ban snotho ba manla uai po uai briu ngimde banbu eka ka ba perkhat sniu ka do ka mesin tungi handrai ngin kran ni ki ba ki bala ban ajingmut lane ki bala ban pan perkhat lane ki bala ban yo jingsai ki bala ban yo jing hikai khanang ba ki kon ki ti bar pateng ban sawan kin yo jing hikai borobor bat to ie je ka jong to ie tin la jong bat nangkong pidi ban ie je la dia bat buram mi ki wei kata hi borobor kadai ka ka ba ngide ban sya hi kai na kapor sa kapor lada yala dia ro ngim semla iet ti kum nongin la ban burom mi kiwei ti kibre ujung ila de kiki iet kamut habang iet ya kajat ban ri lo jong ngide banda kenya kan nong kan ti la jong ngimde kin ban banda khndo ko syap ngimde kin ban banda ya ka jing don jing em ngimde hiru ban aila ya ka khai ka pateng ba u nong wei nong ar un le trai kli ya yaki trai snong trai jela kimdei ban ailat ru ya tau noe nong ar ba unwan sensar ban le trai kli halor ki trai ri trai muluk handrei kani baro khoj ba kot bor yala dia na kata kata wong be pamla ban kilometer lang bat kin national party kamut ngimla kumta kamut namar ba pat kot bor tena kata kata kamut timdei ban sngap kumi kita kibriu ki bampat semla kot bor ban simti ya kata kakam te sngap ye kibriu ki ba kot bor ken sngap ye kibriu ki bala ken iki bemla ati pin kin sulong tak dalal ki sulong tak kinong penbiet te kanon jingmut ayu pin jet kita jet iki bala ken jet iki bakot ken ki badai ki prajat bendriu la jong la ne ki badai ki pradok persnam la jong ki babon ki bala nang la start ki bala syai ki badon ni kata kam sim ban trei na kam ta ka bha kamiat ban kentiu ki bendriu la jong handrei balei namar bangihi borobor ni thlap prat bisa bat borobor la da kadon ka jeng nang jeng start bat ka jeng tip bakila ban trai nang ta ka jai benriru ngilai iru ki kam baki ki trai ndai kapan mala ingi namar ba ngim ba umdon pisa tina kata kadau ba soong baik ka pisahi kapan pisa kapan leng a bat kapan telep lut ya ki ki jing syai ki bang ngide ban yo ru ka telep ya ki jing im jungi da ka jing dum na kata kadau ba saong ya kani ka jela jungi ka jelam nek haloi ka jela jakasyong jung lo pinalet chan nong kendong le kamut kamtam di tan mo sunram sora dum lo abet lam jing sai namar balei bakibriu borobor hi kita ka le ka badai kita gi bor badai pet ikmi kinom la ban penbet kat kum badai ban bet na kata kadau ka pensai gi kabuk ka jing yesun ya sniu tina kata kadau ngon ong ipi kani ka jing le ka bam di bro sekata ning di penduk no kajing le ka bam ha bro sekata ngi penduk no ngide ban sngo tho ngide ban syai no perkhat perdan ngide ban kendet ban riu menta namar balai ba lada ngi i chi syai kari ba ka jam riu la jong nei tongin kran ha ba pa ba syai ken tongin yale ki bor markmat ben nyimdei bandan kata ka jing sngo ban ting yo poi kanong no jing ya umsnam ka jing ya sneo kunyom tai ti kum ba manakane porba klibut roki oh na oh ba penjari ne ubri banabar nuan muslia ka kam jungi sko bangin ngidei kiru klaw kemut wong hana penjari da kata 144 namar yo mi ka huri hura ti hendrei katbah ka tos ngi ka klami huri hura ai ha huri hura penban bat ki pulit namar balai ki pulit hi borobor kim tip hiru namar balai ba ki pajba aru ki long ki basai namar ba ki pulit borobor ki la super kesan jubor yakini kinong yelam mento te na kata kata ba bunsin kata ka home borobor ka penlong nong syun penban ya ki yangi ki pajba te na kata kata ba borobor ini ban snotho ba ka bale bomdei te ka bomdei bat ka badai te ka badai namar ki pajba ju jalam ni khaliaru babun ki la snotho menta ki la sai te waju khanbe chu yu pajba na kata kata ki no kinong yelam ki banang khanbe yo pajba nei kat ba haka jing don kam ban kersan hidup pajba te kata kamut kade ka bakla namar
Li upat ba hi su ai be tang ya karai ndala de kapur tang katahi